Ka ophis jong u Deputy Commissioner Eastern West Khasi Hills District ha ryngkat ka jingïatreilang ka Forum of Change and Upliftment of Society ha ka 10 tarik bnai Naiwieng 2022 ka la rakhe ïa ka jingdap shisnem jong ka jingïoh ïa la ka jong ka district kaba pura, kata ka Eastern West Khasi Hills District, ha ka program kaba la lah ban pynlong hapoh madan Mot Tirot Mairang Mission, ha kaba u Lamphang ka Ïing Dorbar Thawaiñ ka jylla u Bah Metbah Lyngdoh u la long kum u kongsan ha ryngkat ka jingsynran lang u Myntri ka tnat Water Resource ka jylla u Bah Brolding Nongsiej uba long kum u symbud kongsan. Ha kane ka sngi kyrpang na ka liang jong u Bah Metbah u la ïoh ruh ban plie paidbah ïa ki mawnongrim ban tei ïa ki surok na bynta ki shnong kiba don hapoh jong kane ka district kiba donkam bha ïa ka surok. Ka jingplie ïa kane ka district ka wanrah ïa ka jingïadei jong u paidbah bad ka sorkar. Ka jingïadei u paidbah bad sorkar ha ka liang ka synshar khadar, ha ka liang ka ïoh ka kot, ha ka liang baroh ka wanrah ka jingïajan ïa ki nongshong shnong jong ngi ha kane ka district. Te mynta hangne nga sa ong sngewkmen ba ngi la ïoh ïa la ka jong ka district, ïa ngin ïatrei shitom ruh bad shibun ki jingangnud na ka liang jong u paidbah. Lada ngi la ïoh ïa ka district, ka expectation ka long ba ngin ïoh shibun ki kam. Te hynrei nga ong ki don sha ka ki kam katto katne, hynrei ban ong ngi shu pyrkhat tang ba la plie ka district ngin shu ïoh kam, ka long kaba eh katkum ka juk ka jong ngi ka mynta. Ki bun kiba la nang kiba la stad ban shu ïoh kam sorkar lut baroh ka long kaba eh. Hynrei la thaw la kha ïa ngi ki jaitbynriew Khasi ban long kita kiba wat kam wat jam, hynrei ngin long kita kiba thaw kam thaw jam, ngin ïeng ha la ka jong ki kjat. Sa shisien, happy birthday Eastern West Khasi Hills District. Ka sngewkha ba suk ba kmen jong kane ka district ba ïeit ba thymmai ka jong ngi. Ngam dei tang ma nga lane tang Bah Brol kiba lah ban pynurlong ïa kane ka kam. Lymda dei ka jingkyrshan, ka jingai buit, ka jingai bor, ka jingdon ryngkat bad ka mynsiem jong ka jingïatrei ryngkat, ka jingïadon lang ka jong ki paidbah jong kane ka district baroh kawei, ryngkat ki jingduwai jong phi. Bad kaba nyngkong kaba nga hap ban kren ha kane ka por ka long, ai nguh ïa U Blei ba la plie ïa kata ka lad ka lynti ban buh bad ban ai ïa ka district kaba don ka hok ban ïoh ïa ka.